kejing pulih ni kitab Exodus kala nong bakhat wei kad khot shipo ter kala nong bakhat ar kad khot ka baning kong hadu bakhat saw Moses bedu Aaron kila le shibun kikam phla khamat upharu utrai par ulapen ikado nod upharu ad syam pelaj ikipai Israel ban no nakari jong utrai la kran Moses bedu Aaron hari Egypt uneu benai salong na kabenta jong pi bas dangi kiwai pat ki benai salong benai baning kong jong kasnem na kabenta jong pi hiat hu au pa Israel baro bahakas ngi kabash shipo jong uneu benai Uwei pu wei urang ba shim wei khun lang brod kat kum ki yeng ki pa jong ki wei khun lang brod man ka khmat yeng balada kanu ka yeng ka khendiat breu kat ban bam ya wei khun lang brod teu ta urang ba ya so lang bat uba marjan yeng bat ban biang breu kat no wei ula ban bam phin khen ya ka jingbun breu na ka ban chau tau khun lang brod jong piu dei ban long batlem Ushan rang basis nam karta hila ban shemi na kilang brod ne kiblang bat pinri hadu isngi bakat saw jong ne benai tad enda baro lang kipa Israel kinia penyam yela kiblang hakapor janmien nang tai kin shim khandiat kasnam bat kin kelan yaka kirishat jingkhang baro arliang bat ha ka shokat jong kiyeng hakiba meki kin ba mi ka do ha ka cha ka miet ka ba lai shus ang rengkat baru kupu kram thiat baru jhur thang kin ya ba mi ka bat bam em ya ka no ka benta jong ka lani ya ka bala shet ha ka henry ya ka ba lai shus ang bat khlie bat ka jat bat snir phim dei ban pen sa ai hadu men stem ya ka ba sa hadu men step phin thang no ha ka ne kar kom phin ba mi ka bat kisingkai bat ki panpo ki juti halaki gijan baru dingdo halaka kti bat pide ban bam kerki eka kalong ka pas kha jong utrai na bangan ya lang ba kari Egypt haka chakamien bat ngan sho yap yu khun ning kong baro hari Egypt ujong ubriu bat ujong umran bat ya baro ki blai jong ki Egypt ngan satian bishar kalong utrai kasnam ha ki yeng ba pishong kan long kadak na ka benta jong pi but habang ayo iya kasnam ngan yai light na pi but en omon here kano ka jingpen stom ban penjat ipi habang asyo ya kari Egypt kani ka sngi kan salong ka sngi jingkan mau na ka benta jong pi but pi day ban rakhi ila yaka kum kanyam kar kom hau trai pateng pi day ban rakhi yaka kum ka hukum ka bashi junam ka ktien jong utrai kasam ka bashi spa khan riu ya ka khuri ka jingpen em ngan ra ngan khot karpat ka karteng utrai kumno ngala ban siu kaliang utrai na bancha baro ki jingle sbun jong yanga ya ka khuri ka jingpen em ngan ra ngan khot karpat ka karteng utrai ya ka khuri ka jingpen em ngan ra ngan khot karpat ka karteng utrai kano ka bakordor ki khmat jong utrai ka long ka jingyap kiru kho jong usakri jong me atrai usakri jong me ngalong khun jong ka sakri jong mi melan law ki jing khum jonga ye ka khuri ka jing pen em ngan ra an khot karpat ka karteng utrai ka jing kenya ai ngu ngan terwa ngan khot karpat ka karteng utrai ye ki jing kular jonga utrai ngan pendam kmat ki pat jong baro ye ka khuri ka jing pen em ngan ra ngan khot karpat ka karteng utrai kajing pulena ka gospel bakut kat kum Matthews kalenong ka bakhat ar kadkhot ka baning kong hadu bapra haga chakapor jisu layai lang ba gilang khakeu haga sngi sabat kisnran jong ugila thangan bat kilas dang ban khe yeki terjup keu bat ban bam Henry bagi parisi kila iya kani kila ong hau hapet kisan ran jume kila le ye kaba ombet ban le hakasaban jisul ong haki pempat shampule ayu dabet ulale man bawla tkan bat kituru ki balaya don bat kumno ula rong haka yeng ublay bat ula bami kupu ben
ubabit ya u ban bam lam ne kitu ki baladon bat u henry tang ya kiling do nei phim pat shampule ha ka an makumno ha ka sing sabat kiling do ki basakri ha ka temple ki pen khanya ka saban henry kim ket pom ai ong a phi ubakam krau bani ka temple udon hang ni balada phi pai phang ka mut ayu ka ni an kwa ai ka jing e isn ai bat ya ki jing kinya phenam la penrem ya ki ba klempom na baw khonu priu long kan rat jong ka saban ka gospel jong utrai